Kinong yalam jong Federation of Khasi Jaintia and Garo People menta ka sngi ka arpoi terik gunai wieng kilalet banya kendo yo ba PR Marwen ubade u chairman ka Meghalaya Public Service Commission banya kren halor ka jingthung kam ki samla ha ka jilla habakren bakilat pathai khubor nakalyang o president ka FKJGP uba dandi khongsit ulayatho banakalyang kinong yalam kilawan ban pan jingpen shai halor ka jingpen slam ban thungkam yaki samla ha ka jilla kaseng kala ai jingmut baka MPSC ka day ban pentmai no yakrukom tre kam jongka ha ka baya day bat ka jingpedyang yaki form jongki samla wat kam ulaya turu baka MPSC kala don kam ya ka IT cell khnang ban kampen suk igi samla wat kam kaseng kala ajing mudru banalor ka written test ka MPSC haba ka pelong ya ka personal interview ka day ban ring artat da ka video khnang ba ladaki samla wat kam kisngau artatien kila ban pej hi bakan long ka bakhuat Kalong kaya kaba so tenat kabalong fruitful discussion ni ya kaba ni nakaleng kaseng ayo ni kendo Yunu Sharman halo ki ni ki issues unemployment kaba nakaleng kaseng kala shim mo te kajang ni kendo Yunu Sharman kalau mengiyok pan pa ni kajing pensyai no te kajing pensyai mengiyok na Sharman jaka MPSC balai kadon kata karkom suki karkom tekam kajong ki Then nakalian kajong iru ipin pau la kajong ka kadaw. Kaban kong hi yang ba namar baki applicants kila abun pelat menta. Kapo like kapo slice how to ru kamut ki tap kam ru ki ap hajar ngon. Kajing ong kajong i bat kajing yakran bak ngi kalong ba idan hang ni tai baka MPSC ka haban ribam ya kor kom tekam kajong ka kat kom kapor ka juk bomenta. Nila ong ba ka MPSC ka don kam la kajong ka IT cell kanang ba mo dan kita ki online application gini kita baru kat komuni ka juk menta pakan stat ya kom rekam jong gani ka office hang ni hi namar mon syaya ditujuk handai syura form tap form yang tai kan men jit itu form ru kade hi kadang kita ki technical ayu kan problems di tai nakalian ka jongi ngila kan tu hi irung yang mala kalong kepala tilong moh kat kom ka kamram la bensyat ya fi kum ki Sharman tax secretary bagi member jang PSC Teskowa ban fulfill kamkloi ma kat kam ka taka expectation jong ki khon samla ne jong ki candidate ki ba apply tena kalian jong i ti yong ban kalian jong ki hi mentai kin persyang hi kat bala ban state yang ne kam khnang makan dai jong mentoi yang ki khana samla ki ba apply ki post ba fair ka jing pechai ba yong ba kaslam ka dei na kada ba kami tu ka order mo na po ka high court ha ba di ba kalian ka roster te wala kata makaling jang iru yang persyang iban ne hamstat ya kan ni hendai ngi uskwa man kentu nomor kadaw na try pindah keli ne i ong makislam kita ki department pat ban poi ya kita ki advertisement sakani ka office hendai nakaling jang i yang masnyo i ka kom tekam klap stat ma kan menta ngadep kan ya ketaru ngila ajeng mut bahwa ni sutu ba ki post ki ba apply yang ni ki post ki bakam long grade 3 shaneng te mostly hi ki conduct atli mau kata ka written test baka personal interview tengi yang itu ya kata ka written test te SMS banyak ka personal interview ru kanang makan ka transparent ru deven le ka video recording kan long kanang bala dak candidate is ko kumum no kajing so artatien hak interview jong ki kilaban sim kilaban pet ki video ko jong ki tena kalian ka jong i yang kinsa syong saya perkat yang mereka suggestion kali ba babiang hi nam tamara taka transparency baka confidence yaki nong apply kam da kalong kumta te kalong ba chief minister dan ka jingkit klik kan nama beliau haka bakot hi kalong ba ki kamram mari ban sarkar ngab yang iseng balang dia kata di company bawan hang ni fair kini kendu sino kilit senur kim dalam tiga banyak kendu ingi kisang balang bat ngi kisang balang ngi bersih ngi haban lek ban kentu itu company ba kamu menuru pidai ban tap ikibri kejungi prapo nak sisma kejulong kumtahi dan repat pada ngi kwa ba tang nak lawan cengi ngin sasim ya tak isu ngi kwa ba lingma kan ka state employment policy government kan free apa kan yakini ki
kini ki rules kini ki provision bahkan sekulit khat saboro kita tenat kiba la man aikam aijam kan dada kini private sector ne ki public sector tu ngilai de keren menehi ngiong dak burom sibun kita ki jing kentho kita ki allegation kaba khamtam ki member ke PSC ni kini katai te ngila ong ki hoi proof ngemla dai kata kajing ujor kajing kentho kabun ka por te rai ban pisai kata ngemla dai ngi si ona kadon kata ba so dah kham entah kan dah so di benar kata kajing solem kan kajing solem nam taki khana ki ba apply tin kalian jogi ti yong em na kalian ka MPSC ti haduk mentah bila de Sharman mei hang kisnam adat ka kamjudan kata kai ba kandan ka ba under table ne under the influence manu kan de kalong fair and square right te takada ngi saong ba ya kan personal interview hi ngi rekaman yo bagi di benbu ka video recording khanang ba ngin how much serious kan long kita ki board members kan jang MPSC ki badan hapo bagi conduct kata personal interview si ini bentang ekran hi menne te hnrei pat yong ba kadai kata kadai ka system ke haban buat bet nomor bahon kidon video nomor ba kyong highest mark hi kadai bet ka written test bet hnrei ka personal interview kun chupet tang kata ka karakter jong ubrio te takada they cannot do with nam tak personal interview te hnrei pat long ya kata tengah bu ka jing start jong PSC de ka suggestion ka bangi ana kalian ka jongi hi kalong ba tara kitu ki brio ki bon personal interview ru kidai banyo ya kata ka video recording kadang ba kadang kanu jing artatien ila ban ujor saki bor ka ba de ban ujor